Kaseng Federation of Khasi Chantia and Garo People FKGGP nakaliang jong kaseng hakajing ajing keren hakila pathai kubor uba dondi kongsit presiden kaseng FKGGP ha spotri kulber hakaseng kala pendam jur yaka jing sha thang yaka office jong ka Garo Student Union hapo West Garo Hills District. Tên con sharp nakaliang kaseng ni ko na kuble yapi ki la pathai kubor kiba la apply po khang paling kapor juga jumul kam jong phi ya kan ka jingkhat ka jong ni ya kan ka press conference ni kaski te nakaliang jong ka Chantia and Garo people ni penrem jur ya ka jing sathang jong ka office jong ka Garo Student Union hapo kaban po West Garo Hills District but kani ki jingjang I ba kadi lingba kani ka order ka pas da ka GHDC Garo Hills Autonomous District Council po khnatrek na feb but ya kamu notification ka bala penmi pan ha ka khanyo tarik jung banai feb arja apun rio kadi notification ka penmi kalong ba deh peneng ka jing ya jong ka sur jung kaleng jung pai ba hari lum Garo ba ka sode ka por ba anum aila show ya ki nu ki nong isim benta mo hapo ka GHDC ki badai ki non Garo ka bambut lara kimdan hi ta ka sernot certificate ka bari joka shulu tribe dalli ru kinumyo ban isim benta hakaliang ban long ta ki wena ki candidate hapo kan election te kajingja kalong ba hadin pedeng kajing jing nam jing pat ba na po ka rilong Garo Hills Henry ni pat kidon kiriu sim kabu ki bakwa ban penklut ya kani kaya jinglong jingman ya kata sentiments jengki para rilom napoka rilom Garo Hills kejongi ya kaba uni uwe na banglatif katang kom US motor mominen walik ban file ga nomination kejong da kabalik persa ya kata kajing snow jengki para rilom Garo Hills kebenang thi tikasa mi ka nang tu hi salong kami ke kajing kabam sultanat ba kajing long jengman ke kalong mata hapo ka rilom Garo Hills kajing sim kajong kani kalong boleh persa ya kata kajing slow ju pa Garo Hills ya ka ba ngila mandong ba la the petrol susu pat hagading dedina takadaw nakaliang jakaseng ni penremjur ya kani kajing le persa ya kajing slow ju ki para rilom po rilom Garo Hills bat kumjur du kajing sathang jong ka office jong ka Garo Student Union ka FKGP hi habro kawai ka habro kawai ka snap rekam ka jongka kalong bah mala nadu ka Khasi Hills Jandi Hills bat po Garo Hills ru bat kumju ru ni ai ke jing kersan ya kiwi pat ki seng balang ke badan mentala ha kali ke jing ki ban persa badali ru mardor anom ailat ya kita ki brio ke benji menta hanika election jong ka Garo Hills autonomous district council ya ki bamdan ya tak sernat shield track de kadika kapor kabla dir palat mensia kerno ya kaba ngisotanat pat menta ki pajba nagari lum Garo Hills kila suthu ya ke jeng kaman up ya ki ladiki aila ya ki wi pa ki jaj ben rio ki mensia menta khamtam habadi bakaliang collection pokai GHDC nomor beliu kalong no kalong ka penyap no ya kata jing snow na ka penyap no ya kata ka spirit jong ka suksidu ya ka bang layo khnang ya ki atonos district council ru mo kalong kumno banyada ya ka identity ya ka culture bat kumta ter te kadike ko wi ka ba ngatrai kampat 6 dir ya kapor ya pai ba Garo Hills ladaki kendit menrio nok menta daka jingelong teli lang kawai kemut kejengma kaban apa dah pateng baswan kanum dan show dia bali nakaliang jongi ni smo bandi men kersan do yap da em ya kani kejeng ki jong ki yang thi nomor baliu kum ke jat menrio mo kita ke jat menrio lum ke badan hakaju ke jala ngi ba hoj ka numbers jong ki representative na Garo Hills kidan la kajong ka numbers bakumju nangi kidan la kajong ka number
kai ka ma kwa nong ni ka long ba la dang ai la ba kini ki jat riu kham tam ki jat riu muslim ki yo man rung hapo ka san hima san sima hapo ka jala ka jongi lingba na po gar hills de ki mi tang san rungot nyungot kan wara ka jing kan ap ka jing ma ba khra ba om dei taki pai ba gar hills ru rei wat kum ju yangi shani sport rilom khasi jantia Apa ini buat kan ini Yano pin kali ka sotanan hapo ka jingalang ka ba ngila pelong ha u arjar apulai ba ngili sport gar hills keju hi kata jingkeli ke ba bon ki keli jano in keno te ngi hi kum ki nong lam ngi ong ba pe man tangi rong kam ban pe chakhmat ban jam chakhmat om dei man teru e ke jing bakla jo ki long shwa man shwa jing na shediet nama khnang bagi nyo e jingtali ka long ba ya ke ta ka jingduna ka ba ki long shwa man shwa jong i kile ne ke jing klet ke jong ti hakinu nu benta ke di kam nam ka jing bangin phai chakhmat ban num kuno inno ri kum ke jat men rio ne kum ke jalahi long ka wai kata hi ketika sur ke ba nakaleng juga FPSP ba ngilet setie ni ong ba ni numdan kono no ong bangin numla ban le hele ke jingi khon kan dan me te tadi na takada hi kani ketika sinjam ke ba ngi i ba manta hi ni numong ba kedai ki seng bhalang ni numong ba di political party ndai kedai be ke jingi ki ke ba dong kam na banta ki pardo ki para rilum ke jongi ke be apa than garhils apa than rilum garhils namar nganong pi kat kum kajing lap kajing hi na kaleng kaseng baladang kini kim nak man kendet meri banta ngani tu pi ka dei kajing kot ya ki pat ba ya ki para rulum jungi kim nampak gorels bat ka wiru ngapa wanong baka duna palat kata kanika kata ka political will ka ba tibu shwa ya ka party ya ka vote bank jungi hakmat ka kwa banai ke jing pen pau ni kajing snow kajing snow nong no kajing snow benkersan ne kajing snow sotonat ye ki asami semua ki snow kemen mamanta ki yo noilam uchi minister benua uban la kumba arlak tam delete ye kita ki doubt voters hapo ka jala asam khen badai ko umnur ukran shai ba ningkong hi ka dei namata ban safeguard ye jam ri asamis tingi mata roh ni ngin kam ye kita ki nong mi khmat ka jongi ne uchi minister ka jongi bon bo shai ki pat ba riulom Garo Hills Hakmat ya kipat ba rilom khasi jantia Hakmat bat ya kata ka vote bank syadid dik ni kum gejala ni rongkam ya kum kita ki nong hikmat Kembo pikir mentan ya kata kejinga pun tanggawi kalong ba kadai ka ba ngiskam ya kejumut ju bakat kum ki nong elam bat ngatrai ya ka ba ki khot jong ki seng balang bat ki khot jong ka FKSP Garo zone ki shim ya seng jam ngatrai ni don ke jing keman bangila man pengkot ki ngila man pengkot hadu ka bakot banyo yu jing job ru bat ka wiru ngaka wanong ba la dadan kaman hi kalenti karang bon ma mendang ipe ke jing shim ka bu kini ki wei pat ki January hapo rilom Garo Hills khamtam ki January muslim ma ke ba ngi long dau ba ki la bande ki Bangladeshi muslim ka wei hi ngi hang the hi kadai ba ki kwa kadang kata ka economic exploitation rei ki payo ya taka bano ya kata ka political exploitation na political gain hadu menta te habakot hi kalong ba lada sisin hi ki payo ya ta ka ya tau lakam joka senchar khada ngathrai ngidang la banle shibon ke eru henrai lada maki hi klayo ban ruthi ha senchar khada ngathrai yak ta ka jingkali ke jongphi khandai hi ka jingstang joka jingkot jongki